ublay efiboro na kasam shispa katkandai the court shispa lai katno ka tiang ka jinkular jume ka kham tiang ban yaga ngap ha ka shiltur pilaban pulero kasam katkandai shipo pin sa I malumala keju gigintian but kita power kalau nang arpusa record cut lai ni pule kumne kokun to bam ya ngap namar kalong kababha but ban sung tu kam shai kandiat pangga jinga de jong kakten jong blay but ngap ngin pa shau esekiel nang yatulupa kalau nang kabalai record balai ni pule kumne ula ong po kono brev to bam yagane ka court kli bangan IAP to pandap daka yaga nirba jumpi ngala bam yaka bad ka bangkung ka ngap bathyang we prophet blay ula ong yau ban bam yaga court kli ka dega ka tinjung blay baru ongkum no kalong ngalabang baka bang kum ka ngap ka bathyang sabang kaktin ublay te re ni puleru ha kita baning kong jung Samuel lanong khat saw the court arpusan hadu arpu khandai pidewan pule ki dalade ngan pule lot ngan pule tang silain kaba laban ai jingsha yangi halor gane te Jonathan ula ong upa janga ula penjenjar ya keri hapet kumno ngalapet mat tangshu mat wat kendiat na kane kangap pi devan pule nganam batai suspense hapule lajai hangne re petu Jonathan ula ong kumno tangshu bam yo kendiat ngalamat kendiat na kane kangap bat nga lapet mat te baru kini ki jimpule ba pila yusngo munta siapang kakten ublay kung ka ngap kapan syai ngi kamtam na benda ki mapule kakten jung ublay bun mangi haga jingim jungi ngi ko tang ki jong kane ka perthe ki ba pon sumbai ngi re ublay ong kakten ublay kalong ka ngap haga jaga ban wat ke jing subha jung kane ka perthe the pistang ban pule ya ka tin jung blay fin nam don kam shu ya kine ki berkhoi kalong kum ka ngap ba pet ka ngap ka ban klein ka ngap ka ban pet mat bat ka ngap ka belong ka ba tiang te ngin persyang ban sutu haga jingin jungi jing koridor jung ka ten jung blay bar haga jaga ban wat ya ki ba pon sumbai ngi jung kane ka perthe ngin wat barbor ban pule ban puson ban imsngi ya ka ten jung blay ka ban pon tiang ya ka jingin jungi bat ngin pon tiang ru pon maharu pon bedru ya ka jingin jong kiwiru bat blay baran bor baro pa baru kun baru mesin ba koiron kar kuyepi